Kapor kalabiang bangin serang no ingin ngejing syakri hang dengan janmet bat nakaliang kabalang presbyterian hang ni halum siap ka ai kubla yalang ya pi baro haka kerteng gajong trai ba unam pnim jing Jesus Christ bat ka khot skop ha ya pi ki para banget bat kumjuru ya pi ki parlok ki ban saya shimanta bat kabalang hang dengan YouTube ban ya shimanta bat ngim kabalang hang dengan jing syakri bat ngirwai ba ublei un isne benaran kat bat ki banta baro ya kabangin sapandam aktian gajong ublei ko ong ublei ulong mensiem tikadai ya kita kibamani yo bat mani haka mensiem bat haka basisha ublei unisne banyalam ya kani kapor tongini pendam haka jingdawai ublei bur kupa jingi bahamaneng ya aingo ya meko kanrat lama jana kapor bakani janmet ka bangi yo pat ya kalat ya bangin mani ya ma iwana kani kapor ko kanrat ya bangin bukti ya macam ki banta baro ya bangin sapandap kin long kanrat ki baptiang hon hak mat akhir ka jing isne ki jama dorang ka bagani kapor berangsa akreng jung jisu ngi doangi pan amen ngini petang ka nambar jirwai ka ba arspa lai pukhandai ka jirwai ka ba arspa lai pukhandai ali phi ki khon ublei bat hadian jung ngi jirwai ngan sekarpat di masakit boklang kharsentiu ba in ya lamengi haka jing pulien ka tien ka jong blei bat haka jing doai Alim pi kunung lei da jing men tunin rai ban pen sawa jing inu lei ban pen sawa jing inu lei sau dong ka keru trai sau dong ka keru trai cha seyon in tenan jong u trying in nang yan chan te cha seyon cha nong ba bang kun jong u try ulum seyon bandam dam rom jong u try in yan halen jong un thoại ding wai thiang on yai sa kan ba sha tang nang yan yin yan ga sha ka ri un thoại yin nang yan sha ka ri un thoại ri ban thiang bom ju lan ri ba thiang jong u trying in nang ya cha te cha se yon cha nong ba ba kun jong u try Haswa bangan duai ngan pulih nak tien jong blei kabangilang pan syam kitab muskarya kalnong kabaat katkhat kabapra ter hadu katkhat kaba katwe tien ki ong kumne nabakum ni wang utrai kipan banwa ya kaburam ulapha yanga agita ki jadbenriu ki balaluti yapi naba uta ubakta yapi ukta ibru khmat jong naba khmi ngan penkhi yala kakti halor jongki matkan long ka jingluti hakita ki ba laju syakri yaki pat phinyo te ba utrai ki pat ulapha yanga turwai batule kemen kukhun kasayon naba khmi ngawan mat ngan syong hapring jong pha ong utrai pat bun ki jaj benri ki penyeso elade ha utrai hakata kasngi pat kanlong ki beriu jonga pat ngan syong hapring jong pha bat phanyo te ba utrai ki pat ulapha yanga hapha kini kidong tin ki jong play tin pendam ki jindoi ko pa ji ba pning
Kalong ka buku je kerteng ke jong me. Kon ke hima ke jong me. Kalong ka man ke jong me. Ka kendo kumbah meneng. Bilang buku. Pabri hok penyo ke bor ke buram ke jingro ke jeng ko pa. Nama bilang ublei budan ke jika baro. Ublei be iki ke baro. Ublei betip iki ke baro. Ublei besni iki ke baro. Ublei bemap iki ke baro. Ublei bekerku iki ke baro. Hani klip mentang sempat engko ko pa jidor kat jeme baro sing ko pa. Hadu ne klip mat ka mentang. Mam ai pori pa ba nak macikri penyebrang ke jong me ko pa. Wa ko pa kerkur ngupa ki bro ki pas ngap ekting ke jong me kupa emba kini channel ngupa kunjuk kerkur ngupa ki pentab bor pas pendak ngupa wat kupa antar kat ngupa bot chakri jong me kupa pas sam kini ke subject ngupa khmat ke jong ngupa wat ngupa kerkur ngupa chakri ke jong me kupa wat ngupa ke jipin krek ke jong breu ri ke jipin chilai wantang me na pasle urum sim bokut ngupa knang ba ke bokul ngupa kalong ko priang hon khmat jong me bat kumjuk ngupa kalap pas ngutu shu ngupa kun bagi lapan wan hanjan jong me bat wat khmat ke jong me ngupa wat ngupa ngar kur ngupa ki benta boro ke bang sa ngupa jeni ka program ko benta snap ngupa ka rupat ke jong ai ka baju sim ka baju kan tat kai ma kan iminiat pawan pat ko ma jong me ba kini boro apa nak teng Jesus Christ nurmenta sia ta bom chikro amen. Ublei unisne man kerku ya kajeng pulai na kaktian kajong ublei bar unsngap ya kajeng khot karpat lama kajeng duai un kerkuru imas sakit bakalang kasentio ublei unang kerku ya i ba inang la man sakri u haki por baro menta pat ngila pois ka benta jong jing sakri ha ka bangin sayo sngo ya ka khubor na kaktian kajong ublei lang ba ka subject ba ka balang kalabo badaswa bagin pois ka ta benta ngin yarwai ka nambar jirwai ka ba khandai pun rio ka nambar jirwai ka ba khandai pun rio. Đoàn hàng cam pern tây baro kan unji sumba ngan yaro don ha ungaspa kam kordon ya kaspa boneng balor ya kan Shen Jing On Ha Shadem Ukun Jisun Dong Ga Gerdeng Ka Ban Long Jing Hon Ka Bone Can mau ya gan jiu non andan dung kaspa ban burung yang kan jeng song wai uji su kresu trai ngalan Jing Hon Ha Shadem Ukun Ai bangan kam in yu jisu Ai ngan syakri ai ngan kongong Dakang tin ya ngan yarom ai ha uyala di barom yang kan jeng song wai uji su kresu trai ngalan shen jeng
Ki para bangit baro ka subjek hakan ka janmet kalong ublei usyong hapdang Gibril jong u. Ya ka bala pensyong nong rim na ka kitab jong u Sekaria kalong nong ka baar ka dekat ka basipau. Bat ya kan ka subjek lapen ka na ka tim ka jingdon ublei. Ki para bangit baro habangi perkat ya kan ka subjek ublei usyong hapdang Gibril jong u. Kami kawi Bagata ka jengkeli kalong babalai ublei udan kam ya ka jaka bansyong bat Gibril. Balai kami kan ka jengkeli kalong namar ba ublei ulong umun sim bat ubalong ubada ba ki jaka baro bat dai ma ubalat hau ya kan ka perthai. Bat kumno kad uni ublei ubalat hau kan ka perthai ubalong umun sim bat ubada ba ki jaka baro unang don kamnya ka jaka bansyong bat ngi Gibril. Kajawab kalong amar ba uni ublei ulong ublei ubadap ka jingit ukwa bandon ka jingit dai banyak selok bat la Gibril. Handrai nadu ba Gibril kilahap no hakapop lapen khlat no ya kata. Badai kani kabal penlong yau blei. Bo unilek ban pli pat kalat. Banyo ay kata kajing slok. Kajing adai. Bat la Gibril. Kumtangin ya pet benia ay gani ka subjek. Halor gani ki benta kiba ngalapyak kumne ka subjek. Ka benta ka benengkong. Ka bangilap hakan ka kentian kalong yaitu ikentian syong. Takentian syong. Bat habang yong syong kamut bansa bansyong nani bandon. Bat hak kentian English kyong to dwell. Bat kani kentian hak kentian Hebrew kyong shakhan. Kawai par kekentian kebami nak kani kekentian syakhan kadai shikina. Kabathau ya kajingdon ngajong oblei lani kabangi ong aktian pareng ka divine presence. Badhagi jiu kani kekentian shikina kapen pau ya kadak jong kajing kemen. Kabadon ru kajing esno bat kajing thu lupa. Bat ngisgo thu bakani kekentian syakhan. Kabadon hakani katukot ha ka kitab Sekaria kalon nang baar katukot ka basipau. Kapeni bat kathau ya kajing dai ka bajan bat kumjuru ya kapor. Bat kani kekentian syakhan ka donru ya kaju ka jingmut ha ka kitab ha ka New Testament ha ka ba ya kani kaju ka kekentian lapanan kam da ka kekentian skene ha ka kekentian Greek ya ka bangilap ha ka shiti ya ka bangilap ha ka gospel ka jong Yohanes kan ka banakong ngadkhot ka bakat saw ha ka ba utau ktin ula kan jado bat ula syongsa hapdeng jongi kani ka jingmut abangi batai kani kekentian syong ya ka ka bangi skong thu bat ya ka kaba kani ka dokot ya kabala pensyong nang riming ka subjek kadon ban bata yangi kabenta kabar kalong hai ublei usyong kidan katukan ni kiteliki benta lengkot da ki para pangen kabenta ka benengkong ka bangilam ba ublei usyong habneng hakajing ruai sam ka basispa arpulai ka dokot ka benengkong syami ngakmiet ya laki khmat ame ubasyong haki peneng. Nang tapat ublei usyong bat laki Gibril. Kitab Exodus kenang ke arfu kendai ke dekat ke bahasa pusan. Ngan syong duru hapdeng kikun Israel. Ublei usyong ru a Jerusalem. Jaga bangila manusiam nak kitab Sekaria kenang ke pra dekat ke balai. Kumni uang mutunai ngalawan pai. Syakasayan. Bat ngan syong sa hapdeng ke Jerusalem. Bat ya ke Jerusalem on kot kanong ba kajing shisha. Nang tapat usyong ru hagi banget.
Wei koren lanong kaba lai khot kaba khan reu. Phim tip ba philong ga jing shong ublei. Bat ba umun sim ublei usong sa. Hapo jong phi. Bat kaba khadu kalong ba ublei usong ha ka donot. Ephesus lanong kaba lai khot kaba khan yo. Ba ukris unshong da ka jinget ha ki donot jong phi. Kata kalong ka benda ka ba ar ka ba hai ublei usyong. Bat habang ipoi pat sa ka benda ka ba lai jong ni ka subject. Kibriu la jong. Kabadon ha ka benda ka ba sadin. Jong ni ka subject. Kibriu la jong. Bat habang iyong kibriu la jong. Ka thau nung kong ya barok ki benriu ki ba ublei ula thau ha ka ni ka parthei. Kitab Genesis kan nang baar kat ka baar punyo bat ka baar pupra. Kumta ublei ulat hau yo ubriu hakadur jok uhi. Hakadur jok ublei ken ulat hau yo senrang bat kan thei. Ulat hau yo ki. Ba ka tiang jong ublei ru ka ong ba ublei ulat kerku yo ki. Bat kan ni ka pen pau. Ba ki benriu baro ki de ki briu ka jong ublei hi. Haka basdang. Hanre hadin ba ubriu ulah hap no ka pop. Lapan ikhlat no ya taka jingadai. Hapdeng ubriu bat ublei. Bat kasawan kan ka benda ka baar ka ba kibri ko jong ublei ki de ki kun Israel. Kibriu ki balajit ki jong ublei ki bangilap ka Genesis kan nong ka bakhatar ka khot ka balai. Ha ka ba ublei wang bangan penlong yame. Bangan penlong name ya ka jai benriu ka bakhrau. Bat ngan kerkhuru yame. Ublei ujit yo Abraham bat ulo ongru. Banaga sengkai jong u. Kan mi kajat benriu ke bakrau. Bat ki banlong ru ki briu. Ki balapan kerpang ke jong ublei. Bat ka benda ka balai. Ki briu ke jong ublei ka thau ya barok ki banget. Hau trai bu nang penim jengi Jesus Christ. Galatia kal nang balai dekat ke baar benriu. Namar pi barok pi long ki kun jong ublei daga jenget hau Jesus Christ. Namar pi barok pi long ki kun ke jong ublei daga jenget hau Jesus Christ. Kini kalau habang ibatai kita ki khun ke jong ublei. Baro ki benriu ka perthei. Nadu kapor ka ublei ulah thau ya ka perthei. Ada ka jing hap no. Kalau don pat ka jing penyakhlat. Bat ba ublei lengba Abraham lo jet ya ka jat benriu Israel bahkan long ka jat benriu ko jong. Bat ka benta ka balai ko long. Ya ki banget hau tribe nong penim jingi Jesus Christ. Kebenda ka basau jong ni subjek kalong. Ba ublei ulah temu lupa ban syong bat lagi beriu. Nyelak ban sengo pela bang yo sengo yang kata ublei ulah temu lupa ban syong bat lagi beriu. Kamdai ka basu jarang khat. Kadi ka jing temu ka jong ublei. Kebenda ka ban kong ka bangilap ya ka jing temu ka jong ublei bu kwa ban syong bat lagi beriu kalong ha ka jing penlong. Genesis kalau nang baar kot ka baar pun riu. Haka ba uang ublei ulo ongru tongin ya thau ya ubriu. Haka dur jungi. Kani ka pen pau ba ublei utmu. Bandon banya syong bat ubriu. Banyo banya selok bat u. Kabenta ka baar kalong ba ublei ulo tmu ban syong bat kibriu ka dei ka tabernakel. Kitab Exodus kalau nang baar pusan ka dekot ka ba pra. Batu ken thau ya ka jaka kentang yang Kenang bangan yo syong ne hapdeng jong pi. Kabenta ka balai golong kajing temu ka jong ublei ka deh ka sayon. Kasam ka basispa lai puar ka khot ka bakhat sau. Nama utrai ulajit ya ka sayon. Bat ula iman ya ka banlong ka jaka syong jong u. Bat habang yong ka sayon hang ne ka thoru. Kat kum kajing matai ka Jerusalem. Kabenta ka basau pat ublei ulah temu ban syong bat kibriu leng ba Jesus Christ. Yohanes kabanang kong ngerkot ka bakat sau. Uta uktin ulah genjado bat ulah syong sa hapdeng jongi. Ublei leng ba Jesus Christ ulawan sikan ka perthei. Hakadur bat hakajing long briu. Kabat bat kebenta ka basan. Kajing temu ka jong ublei ban syong bat lagi briu. Kolong ba ulah pa ya uman sim makut. Yo gospel Yohanes kan nang bakat sau dekat ka bakat riu. Ngaru ngan duai ya ukpa. De un aya pi ya weipat unong pentengan. Ba unyo yai salem bat pi hala kerta.
Hadian bau Yesus Kristus ulah sengul tu baga por kelajannya bau sayap ya kading pernah. Bat ya kaba sayap bat ya kaba lipat bat ban kiu pat sabnang. Ulah keren ni kentian hai lejong kisenran. Bau anda bau ulah lino mau sapa pat. Ya unong pengen si makoi bau unyo ban ya song yasa pat ni. Bat kini ki peni. Bau boleh udan ni kata kajing temu. Ban syong bat laki beriau. Kabenda kaba san jongan ke subjek. Kami ke jingkeli. Balai ublei ukwa ban syong bat ki beriau. Hatul kamla biang mo yo ublei. Nangka ket kaba udan. Ublei ulong bat tiblut yangi. Ublei yo ilut yangi. Dangdon kam yo ba umnawan syong gerpang bat ngi hakan ke pertai. Kat uni ublei ubat hau ya kapartai tanda ka basu hukum don kammo ba unwan man syong bat ni balai ba uwan ba ukwa ban syong para pangai kebenta ka panangkong ka ba ublei ukwa ban syong bat ni kibreu kalong banyo ban nyasem ban yakren bat ban yaslok ban nyasem ban yakren bat ban yaslok. Bat ngilayo nadu ka keperadan. Haka kitab Genesis ter barokawai bat kumjuru. Hadu ka kitab sing penpau. Ngayo ba ublei. Uyasem malai jong kibreo. Wala kibreo kimla ban yo ya ublei. Hari gisngau tu ya kabor ka jong. Kiyo ban yak ren ban yaslok. Badai lang ba kata lapan sengau bat lapan tibru ya kajing temu ke jong oblei. Lengba ki profet bat lengba ki syakri ke jong. Kabai pat kabenta kalong bagi beriau kentip ba ulong oblei. Kamdei tang ba unyasem bat banyakren banyaselok. Hari bagi beriau ru kibadan hang kene ka partai. Kentip ru ba uni ulong oblei. Wala tahu yaki. Uni ulung ublei ubadan bor, ulung ublei ubat tiblet, bat namar kata, om tang ba ukwa bakin tib, hanrai ublei ukwa ru, bat udawaru nangi, bangin syakri ya bat mane ya bat ya kabangin yat hakalenti ke jong. Kabenta kabasau, ublei ukwa ban syong bat ngi, kalong ba unyo ban penpau ya ka jong kaburam. Ublei ukwa ban penpau ila ka jong ka buram. Haki khon ban rio kiba ulat ha. Bat ka benta ka basau kalong balai ublei ukwa ban syong bat ni. Kalong ba unyo ban penim yangi. Ula pli kilat jing penim. Haka kitab Old Testament. Der. Hari kam yang menagata. Baleng ba Yesus Kristus ulawan mansim ya kajing long do. Bat kajing temu kalong ban penim ya ki beriau ki balajat bat ki balarem. Kini kilong ki jubab habangi jubab ikan kajing keli balai ukwa balai ublei ukwa ban syong bat laki jong ki beriau. Bat ka benta ka ban riau bat ka benta ka bakat do. Ka ka bami haba ublei usyong bat laki jong ki beriau. Ka kajing mi haba ublei usyong bat laki jong ki beriau. Para pengat ke bentah ke penangkong habangi ki beriau ngis ngau tu bat ngis ngau ya kajing don kajong ublei. Ba ublei usyong haka musim udon haka nokono kajaka ngis ngau ya kajing kentang. Kata kalong ke bentah ke penangkong. Kum ki banget ngis ngau ya kajing kentang. Hakano kono kajaka kapang ngisngau ya kajing don kajong ublei. Ngisngau ru ya kajing kentang. Ngisngau tu ya kajing kentang. Kabenta kabaar kalong habang ngisngau tu ba ublei usyong bat ngi. Ngiyo ya kabor. Nalor ba ngisngau tu ya kajing kentang. Ngiyo ru ya kabor. Kabor bagi nilai persya. Iki bor jeng kajing dom, buat iki jeng ki bonjat.
Kabenta kabala yolong gin yo ru ya kajingeda. Kita kibalong kibadon bat ublay. Ublay uyada ya lagi khun ke jongo. Ublay uyada ya lagi beriu ke jongo. Ang ipet nakaktian ke jongo ublay bat ak history jongo partai. Ya ki beriu ke jongo ublay. Ublay uyada. Bat kalong kumjuru yagi habangi hakani kapor. Jong kene kaklam. Gidan dakawi ka jingkerman ke baskem. Ba day ublay dayangi. Day ublay ubaya dayangi. Kabenta ka basaw kalong nginyo ya ka jingjob. Haba ublay udan bat ngi. Nginyo ya ka jingjob. Anum dan gino gibor kibala man penkalam yangi. Malangi skos kembo ublay udan kat bat ngi. Bat nginyo ya ka jingjob. Bat kabenta ka basan. Nginyo ya ka jingim bam syukur. Madai kajing don ngejong ublay kajing em ngejongi. Kabangi ingin yo ya kata kabenta. Kaba uji suku ngan lej ya kaban penkre ya kata kajaka. Bat anda ngaladap ngan sawan man syaupat ya pi. Namar ha kata kabangadon mapiru pila bandan. Ngin yo ya kata kajaka. Kajing em kababam syukur. Baka dikata kajing angnut jongi kum kibanget. Ngikot yo ublay baun dan bat ngi. Baun syong kajing em ngejongi. Baun ya lamnya kajing em jongi. Namar bangidon ya kan ikajing kermen ikajing em kabapam cukut gini kilong kisan teli ki para banget habangi jubab ikan ikajing keli ke kabami haba ublay usyong bat ngi ngin sngotu ikajing kentang ngin yo ya kabor ngin yo ikajing ada ngin yo ikajing job bat ngin yo ikajing em kabapam cukut gini kilong ki benta habangi layo bangi nekran dia ikan subject ublay usyong hapdeng gibriu ke jong ublay usyong hapdeng gibriu ke jong bat na kerman scam balam bakan ka subject kan yarap yang ngi kum ki para banget bangingin yet ila ka jong ngajeng em la ublay udon na em bat ngi ha ka jeng em ka jong la ublay udon na em ha ka jeng em ka jong kak jeng ka jong ublay ko pimtep bakai bakade ka yeng syong ka jong ublay kalong kat bakane kadodot ka jongi kadika tempel ka jong ublay bat ai bagi ingin nget ila dia la ublay udon na em ha ka jing jongi la ublay udon na em ha ki yeng kisam ka jongi kata kalong ka jubab ya ka bangi ingin jubab ublay usyong hapdeng ki beriu jong tu ublay unisni men kerku ya kan ka subject bat kan ka kubor ka balapan sengau kan ka janmet ublay na kam taka buram jong amen. Ki para bangit baro ngilapoi siga bentai ka bangin man penwai no ini ka jing syakri. Ban ngi penpa wajing sngongu ya baro ki balai simenta ngin ka jing syakri. Nadu iba puli ka kien ngajong blai bat ka jing ruai. Iba la yalam ka jing ruai. Bat kumjuru ya pi ki para bangit ki balai simenta na jong ki jing kisem. Tu ublai ka jing suk unoran kat bat pi. Haki por baro jong jing imjong pi. Ngin nya penwai no ikan jing syakri kan ka por da ka nambar jing ruai ka ban reus pa lai pupra. Hapo ke jing ku jong me. Bat hadin jong tagin sayo ya ka jing ku bat penwai. Ampun kinjeng Tengnya doai. Bat akabapai no jokin ka jing syakri.
ngidwai ka jengit ba ka jong ublei kupa ka jengai ka jong Jesus Kristus ba uturai lemba ka jengis lo ka jong mutsi makot kini ki balang kitan rai ka jengkar ku hawa ublei kna rakar balaka balang ka jame lemru bat kirungat hakan gari bat hakaleng satala ka jong partai nadu menta bat syadu ki bam cukutru amen.